Te paralok, khublei ïa phi baroh mynta ka sngi ka video hangne ngi kwah ban ïathuh ïa phi khyndiat mo, lada phi wan shim dawai shiteng shapoh Guwahati mo, kum sha jaka sha thaiñ Dispur. Te tharai kane ka video ka dei na jong phi namar ngi lade ngi shim dawai hapoh Apollo Hospital, te ngi ïa wan shi family, ngi ïa bun, ngi wad jaka sah hapoh hotel te rem palat. Hynrei kaba don bok long ngi poi ha kane ka jaka kaba tad 350 marwei shi miet. Hynrei ka jaka ka biang lut na dong sha dong, naduh ka jaka shongkai, jaka pule kot, jaka shet jingshet, bad haduh ka jaka thiah ruh hangne mo. Ngi thuh khnang ïa phi, ïoh lehse phi donkam ha kawei ka por. Kane ka ïing ba ngi sah hangne. Te ngi trai ba don te. Te kata ka kyrteng sa ïa wan. Ka best ha peit na lait ong da ithuh re da rung hapoh. Pynïoh ei. Kane ka jaka bam ruh don hangne. Ap ngi rung shapoh peit hangne. Hap law noh ïa ka sipal hangne. Te kane again ka entrance. Peit bas ha. Shuki. Ki sim ruh hangne don. Shuti jaka shet na. Ne jaka buh shuti. Peit shane. Ka best tam. Te ki nongshongkai te jahai ma hai. Ngan tip shane nga. Ken phi kwah jinglehkai. Peit te ïa jing kane ruh da shong pat hangne ba dei ba shai palat ka lait, peit la ïa bhabriew lang. La ïa handsome mo. Peit ne ka lait shi jrong ruh bi skuid ha. When I studied in Delhi, no, I have a lot of friends from Nagaland, so he used to bring food every time. But very spicy. Yeah, yeah, yeah. Spicy. See. This is our committee room. Now each bed has a separate night light, night lamp, Night lamp. and a charging point. And this bed is for 350 rupees in an AC room. Fan, Very AC, nice. Tube light, everything is there. The AC is there. Kata AC ruh ka don hate, te ka fan ruh don, te kane kumba ong mo, shi 300 ka jingthih shi miet na mynta kawei briew. That's So this is our dormitory room. We also have private rooms. Private rooms are on the upper floors, first floor and second floor. Oh, okay. See the Yeah, let's go. We will walk through reception. This is a beautiful reception. So this painting is done by Bijal. It's one of the very famous painter of Assam, Bijal. We have birds. These are my birds. Yes. Most of the room, most of the room are decorated by bamboos. Yes, everything is real bamboo here. Yeah. Ka dei beit na ka seat bag ma. This is our trade license, so we are legally, we have legal certificates. Painting, painting. The Painting, painting, we have games, we have cards, Uno, chess, housie. Peit ki jinglehkai ruh don lut hangne. CCTV camera. And most important thing, before you enter the room, hashwa ba phin rung, ka juti, ka juti slipper hap law sha hangne. Long da ka kjat beit mo, ka ïing ka dei ban long tai. Ba khuid peit. Da ka kjat beit. Ju long ban rung. Peit, da ka kjat lut. Peit hangne projector u don. Kwah peit, kwah peit ISL, kwah peit football ne, peit film ne. Oh, IPL mo. Ngi lah ban peit hangne. Ki kot ruh ba bun jait, te kwah ban shu pule kai. Ka ïit ruh ba don, peit ne long kmie hangne dang peit ïit. Super fast. It's going to be game on for the slow man. Yeah. What cards are you talking about? Yeah, it's okay, it's really good. If you want to increase the volume, you can increase the volume. Yeah, okay, okay. Okay. Thank you so much, sir. Like a gold jelly, you get that real gloss to it, like being painted by enamel. But here it always looks that kind of dry surface. Just that crumbly type surface. Have a look at that. That projector. There initially. And it had two colours as well, people. You had like this. Te ki tiar hangne baroh ki la don lut naduh ki pliang ki khiew baroh naduh ki mluh ki jingmit ruh. Ngi dei beit tang ki jhur bad ka doh hi bad khaw. Te mynta ngin ïa peit noh ïa Master Chef ne. Shet jingshit ïa kine ki paidbah ba wan kai. Paidbah ba wan kai di shet jingshit. Te ne peit kine ka doh sel local Assam shane. Ngi mut ban shet. Barit ha mo? Barit ha, 800 gram mane, ding doh ka snier kan? 840 gram. Coba pei lait ti. Lait ka ja la i shet mynta ne. Mynta kumba phi ne ka doh ngin shu ïa phon noh ba dei ka doh local da mo. Phon noh je. Phon sat. Two, three. Mynta proof ne. Mano ba leh tuh, mano ba leh jai. Wut mon, wut mon, wut mon. Come on, mon. Ai, ai, ai. Wut, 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 wut. La jop, la jop, jop, la jop. Wut. Ooh, mon, ooh, mon. Tang wei la saw, saw dap la. Da. Peit kane ka jaka bam ruh hangne kaba style bha, peit ti. TTF. Peit don ne maheh marwei di ba shong. Six! Ui, la ïoh six ten. Phi i ka kamra na bynta family te biang palat hangne mo namar ba kum hangne ngi don hynriew tylli jingthiah, te ngi thiah hynñiew ngut. Te haba ïadei bad ka bam ruh ynda la dep shet ngi wanrah ne kamra la jong ngi bam hangne. Ka doh khlieh mynta la ïa dep khlieh ne, doh sel khlieh ruh pylleng. Ti. Te kine jas tiam ne mul. Kine ki nongbam ne mul. Shem. Te mynta la ïa dep kam shane ïong ban ïa mih noh nane mynta. Te namar ba ka kali ka rit briew bun te ngi kein ar ngut hap leit noh da ka kali ïoh. Te ïa bye bye noh. Ka video da ïa pynkut hei tang ka hani hei. Te tang mynta bye bye noh. Ta bye.